ai ko kublay step yapi baro ki heb ki berit ki pej ikene good news channel hakani ka step pedang sobai piru syaka ni ka program ka ba kerpang na ki persara ya ka ba la penbej daga good news channel jong ji sing samla ki GPC not step ni kalong katnu ka ba kemen habang iyo lat kumni ban ai ko kubur na ka tien jong blay kam tam nam ta jong pi ki heb ki berit ki ba ngam artatin pilong ki ba kodo rahmat jong blay bat pilong ki ba kodo rahmat jong ki kmi ki pa jong pi pilong ki ba kodo rahmat ki ba yeng sem ki jong pi ti shwa bingin ya chaprang to ngin lek blay ki jong dua ngin butin pengetang ki ni kapor ba ke bangin pendap hakani kan long ka jengker ku na kamta jong pi kan long ka jengker ku na kamta jong ilang baro tongi dia duai au blay ukpa jingi ubha beneng me i yangi kumni ka bangi long king ko pa ha bangi wan king ko trabe lingba ka jingi rap jogin ki kor ki bor pan penbena bat pen sapriang ka kerteng ka ba im ga jong me king ko pa bat kumnu king ko pa be ban yarap ban tei ki donut ki minsim jong ki kun heb ki baret ki belong ka lawai jong ka balang ki belong ka lawai jong ka ri baj ka jaj ban ri ku jongi shimti king ko tribe ni ka por ka blang sa baro i boti ki sangti ki jong me mini snei ban penkentang ki baro ki pendep ka ni ka por pekin long ki ba mentoy pa ki ba larkam naum ta ke kerteng ke jong me ngau na mangipan ngu dem bangi kerpat ha ke kerteng try nong penim jingi Jesus Christ amen haka baningkong nan penitu shwa yaladi nganga dei ba klur manix nagani ka balang presiden jiao bat mentangi dan hang ni ha balang presiden jiao bat ngasimru ikani ka kabu bat ai kubli api ki heb ki berit ki beton hagi yeng ki jong pi ki belabani lingba ki television ni lingba ki YouTube channel ki belabani yakani ka jing ya senglang ka jing slok lang ka jong inam ta jupi ni ka por ba ya ai ku blay pi ha ka kerteng ka ba ka jong try penong penim Jesus Christ ngong ra gini jing ku blay ni ka liang ka jing seng kena balang pedestrian jiao shwa bangin ya chakman kwa ban bu ka jing keli manu batip bau blay wi jingi lada na ong ye pi ki bayo kan ni ke program ni ke por ban rakti ngatarai baro ndai mga shutarai nga scam babaro ngin rakti banong ublay ui janga ublay ui jepi ton sibun kida kiba ngitip bau ublay ui jangi shwa banginya cak seprang ngakwa bangin nek kawi ke bangin nek ni ke por kwa ban lang bat pi ki hep ki badan hayeng apa pi pej ke ni ngakwa ban nek kawi exercise ba kita exercise kelong ba ngin ring bat penhiar mensim mo but na din jonga to habang ring mensim ngaring mensim ngapenhiar mensim to paling ile kumni jadi baling ong yepi ban nek kumni ngong yepi ban nek kumni namar ba habang ring mensim ipenhiar mensim kani ka pen yangi bangi long ki ba ki beriu ki bayam kimla shu ban ring mensim kimla shu ban penhiar mensim dei tanggi beriu ki ba ki bala ban ring bat penhiar mensim bangila ban ring bat penhiar mensim ru namar ba kadon kal air kadon ka oksigen ke ba yarap yangi ba ngin la ban yaj ban yeng balong kita ki kinja ba lada ka oksigen kamrung shu ka met ki jongi kamu ilayam Dipatkan ka jingle ka jungi mintan ka pinken mawengi bangila ban ring ye kenikal air namar badai ublay ba ayengi kenikal air lem da ublay ayengi kenikal air bangin ring mensim nginum la ban ring mensim setia mangila long kiba yap de kata ka dei ke bangi snutu ba ublay wi yengi dum ayengi kal air bangin ring mensim to kum gi khna kristan pan
ngidon kadau ko ba kraw ba ban ai ngo yu blei ban tip ru ba blei u e kat no yang i mo to ladang ipek na ka ktien jong blei pen sa i ha ni ka screen katu kedai kedkot ka ba barok nge tip ba nadu ki hep ki beret hadu ki belasan ru ya gitu kintien ki ba ong na ba u blei ula i kata-katai ka pertai kat ba ula IT no yala ukon bala kamarway bau eu banget u om Joshua Henry unyo ya ke jing em ka babom jukut katu ka bangila ban shem ha ka gospel kat kum Yohanes kelong ka balai ka dekot ka ban riu lai dekot ban riu katu ka pen i yangi ba ublei u i kata-kata yangi to ngan bu saka wege jing kli menin kasngi kadi kasngi ayu to pekeng kita kedur ngatip tip menin pidangi wan ki seng Good Friday di hak te ki seng Good Friday ke bapiwan menin ngatrai pi ngau ki itu khana sepang kumnu ba utra Yesu syayap alor geding pena dia akan ke step ru marbang day ke Good Friday menin ngakwa ban penken mau sashi sen pat ya piki hap ji beret sepang kani ke Good Friday le singila ban kelimo paling ong ya ka Good Friday paling li ong ya ka Good Friday namar dari ke sengi ke ba utra Yesu yap alor keding pena syayap alor keding pena lada super kat le singila ban ong ba la snow day ban kuman ong kesat di lani ka sengi ka basungsi ndai lada don menu bayap hayeng jongi ki bahayeng asem ki mei ki pa ha lani kinu bahayeng asem oh li ong oh it's a good day kamu cak syok pen bandai hayeng cak syok namar ba habayap menu ni ong ba ka de ka sengi ka basungsi balai ka sungsi namar ngidu no igi ba ba thon ki jongi ngidu no igi ta ki bang ba ki ba judon rengkat ban ngi ti mengin ong ba it's a good day kemut kelong ke ba ke ban pensung si igi bahayeng asem ki bala he lasan tin rei kanika sengipat ka ba menin habau tra Yesu syaya balgoding pena ni ong ya ka Good Friday paling ni ong ya ka Good Friday len ni ngilak ban bu sekawi ke jengkeli ka ba pila ban keli kani ka por ni ban jubab hi kani ka por kelong balai ke dei ya Yesu len ni tra Yesu ba un syayap alor keding pena balai ke dei ubun syayap alor keding pena de hakani ke step kan habret ngakwa bangan penken mau ya pi syapang kani ka jingjia bat ngakwa ban ong bangan ya tu khana ya pi kan ke por sya ka jing tu khana syapang ka jing pen im ka jing tu khana syapang ka jing pen im bangin la basutu balai ke don kam ya utra Yesu baun syayap alor keding pena to kidon kidur ki bangala persyang menwara ang tu tingin pe ang tu itu kidur mo to ladang pe kete kedur kabangi i menta hang tu i ba kadai kadur ka ba itenat ba du kata-kata ka ba itenat ba don ki ding don ki berat don ki kalau kedur ka ba itenat ba bat tu kedur ka thau ya ke ka ba ublei ulale min ba us snai ni ka pertai ula thaw ni ka pertai kin mau dai baro nadu ki hap ki beri kin mau ba kumnu ba kitab Genesis itu kumnu ublei la pelong pertai ula thaw ki ula thaw ki lum ula thaw lut baro ki badan haka ki berat ki sim ki do baru la ong kalong ka ba itenan kalong ka ba bat aga sengi ka ban riu ublei ula thousandan yo briu barbol thau yo briu le ulong kalong ka ba kalong ka ba pe itu ko ke slide hang tu ni bakat nu kitu arngut adam bar ke em ki don hang tu ki don da ka jing kemen hang tu pin pe hang tu ka dur pin i kumno bau adam bar ke em don rengkat tu bot utrai Yesu le se ukhon jong ublei bat hang tu don ru
merat ki bedon lang don using tu bedon lang begitu ki bad adam bar ki em bad kalong ka bas chongsuk kam don ke jing sniu tu kapor bad hak tu kapor kam don ka jing sniu no marba kapop kampat ban yo rung hak ni ke jaka ikan mau bahai tu ji tu khana kumnu ba kapop kasdang ban rung hak per eden ling baju tu beseng mo beseng hari cha de beseng de soitan bawan ka dor jong beseng bawan ban pencoy ke im ikan mau tu la tu ba kumno ba blay habula tau ke peren ula ailut wong pila ban penen kam baro pila penen kam rei tang na utu we uding pemla blay ula kang ula adong yong uding adong kemun uding bola kang do blay bom sya ban penen kam hendrei soitan ule kemno soitan ulas dang ban pencoya ke em bat hadin bola pencoya ke em gumtu pencoya ke em kala khet yu tu so bat om tang baka khet makai so u adam ru ula bam ya tu so bat hakaba bam ya tu so iken mau kemno yong ba kata kapop kala rung haka pertei lesing ya ban berkat mo kum kikun hep giberin kai kita kapop ngila banong ngiti ngim le pop ngidang rit ngim le pop rei kapop em kadai kata ka ke bangile persya ya kamon ke jublay lada ublay wong wat le kum tu la ka bible ka wong wat le kum tu ngile ka bomut ba kladai ke bangila palat ya kata ka hukum ngila palat ya kata jing bra ke jublay ngila palat ya kata ka ke boblay kwa engi te kamut ba ngila le pop te kenika im haringkar bu adam kiru kilele kemno kila palat ya kata ka ke boblay la ong yeki long wat kata ki kita long wat sim ki sim de kila le eta ka pop but de hakni ka por baka pop kal sedang ningkong bandrung hakni ka persei bara barung ka pop ka pertai ke uni ublei ubla tha ula sungsi adu kata ula sungsi adu kata namar belei ublei palat yo brio na jing tau baro ublei yo brio baro brio ulal palat itu ke hukum ki jong ublei ula sungsi sikat dai ula lek kamnu ula ajing sneng kai kalong em bi piru dadangi ki kon hab ki berit kini dadangi lek ke babakala ngi syak sempat dan ni dadangi syak sempat ru ngi yo jing sneng ni me ipa ti ublei ru bolong ukpa jengi ubah beneng habau yi yakini ki arut ki jing tau ki bakerpang ki bolo tau ba kila le bom kongu kim simla kongu yu long bau la ajing sneng iki ula be no iki na per eden tani habau be ublei em ublei udap da kajing ie kwa yaki ukwa ban ajing sneng bakinum le pop show tani kat nang yai kapor ki breu kinang le pop bat kala pen susi yu ublei baru ngi ken mau gitu keji itu kana habak gibriu baru gibriu kisang laptop la pen susi ublei ong wangan pen jotno ini ke pertai da ka balik kemnu ngan pen jotno ini ke pertai da ngapa pen slay da ko pek ya tu kadur ke pen sei minta hang tu ublei amnu wong bala jur pala ka pop pen slay da ko hak tu ko por jung noa lain tang noa ba ka yeng ju ki belaj em baro ki breu tu ki la yap ak ta jing slei namar balai bau blei sung si pelat ba ka pop kala jelei ke pertai ki breu kim ko ngu si u blei ba ong ka pop kan kam dei ke ba mut ngin ong ka ba he andrai ka pop kemut la dengi le ke bom ko ngu ru kala dei ka pop la dengi ko ngu yu blei ngim kongu i hukum ki jong blei ngim kongu i ke bakti jong blei ki kai kataru kala de ke pop ti kini ki brio to por kila le pop kim kongu shu blei kim ngap shu habu noa wang yaki ba blei sapin slei namar ba pilayas niu palat kim kongu ti tang noa u balaj embat ke yeng ti kum ta kaya kata ka jing le ke jong ki brio hadien jong noa kum tu bo blei la pelaj iminowa kilas tang roy ben ki breu ke pertai bar pala roy ki breu ke pertai la ong ba ki breu ki sedang hi ban le pop kim ko ngo kamu ki kim ko ngo kim su nyaw ke bo blei u hikai wong bat ke pelong yo blei ba un sungsi na ka por singapore wajing sneng ki hndrei kim ko ngo
Ikan mau ba kini kihap gi berit pin kan mau gitu ka ji tu kana sebang kumnu ba ublay upen hap di kendok ding na beneng bantang gitu ka arli isnong ke sodom bat gomara namar bikila lepop pelan ka ba along ka jing ijili khmat ublay lepop kila kum kongo syu ublay kim kongo syu ki hukum jung ublay pat ha ka por ka jung Moses pe te kedur pensi hang tu Moses ha ka por jung Moses ru bol bau yalami kun Israel nari Egypt hang tu laong baki briru hang tu kile bum kongo ki khnyum ya ublay ki khnyum ya ublay ki ong uni Moses wan yalami nari Egypt blay mdon jakatep shu ha Egypt bangin yap ang ni riklau katakla pensusi palat ya ublay pat ublay pat bau susi makena begini ki briu ki jong u ki le bum sunyo ki le bum kongo yu ndai ule kemno ukwa bantaw ya kalat kumnu ban yasuk bat ubriu kumnu ba ubriu un yasuk bat ublay kumnu ba ubriu un le ke ban pelong yu ba un dong biang ubaya jan ba ublay da kapot jung Moses lebih pe kan gadur kidan ti gadur pi gadur ta yeng jan ke ba ka tu yeng jan king tabernacle ka tu mo hang tu ha kapot jung Moses por bu yalami kun Israel na Egypt syari kanan hang tu long ba ublay la bu ya ka rukom bat kata kerukom kalong ba ublay ulaong ba unu ubriu ublay pop un wan lam ya ukun lang brot sengap un wan lam ya ukun lang brot sengap hamo kun lang brot un lam lu kun lang brot bat habau wan lam itu kun lang brot akmat urang ba lingdo balaong ba hapor ba wan lam itu kun lang brot ken pe ketika dur uni uta ubriu ubakwa ban yasuk ba ublay ukwa bania jan ba ublay ule kemnu ubat dak lagi jong kiti ya utai ulang brod bat hadin bula bat kumta laong ba kai borok hoi kijing bakla ke ju ki poi hau tu kulang brod ukit utu kulang brod bat apa ukit utu kulang brod long ba uni orang baling do chile kemnu usai penmi dak senam utu kulang brod bat nang ta hadin bula penmi ke senam ura itu hiti ibul pe ya tu kodur pin sei ura itu hiti ibul badau ura itu ibul usolek kita kejaka ke kentang sejan kita kejaka ke badan ke senduk ke jutang mo ulek yang tu bad ju sendrek ya tu ke senam ke jong tu kulang berat ka pamut ba lama piki pop ke jong tu brio uba kwa ban kala ke pamut bad kalalong kumta hendrei kumbalong menne ngiong ba bon sin hiki breu kim ko ngo yo blay kisala yo blay kim ko ngo yo blay na kapor sa kapor kim ko ngo yo blay kala poi kapor ka ba pe hete ke dur mentap sei hakaba ublay uong ya lau kun uong kun kamu di Yesus Kristus kan uong kun uong ba kelej no memesya pertai lej no memesya pertai namar ba kalalong palat katnu teli kita kim merat dan kita ki kun lang brot kin du ki jing im na menta ka pop jong kun ben riu ti wong ya kun jing wong kelej sim ya ka jing long briu sim ya ka jing long briu long no ko briu panlej ka pertai ban pen im ka pertai ti ka dei ka tu ka ba i puli men neken ka tu ka yones lai kan riu na ba ublei la i kata ka pertai Kalau la ai tino, ila ukun bela kamarway, ula ai utrai Yesu. Sya kani ka pertai. Bat ngi how di bulan Desember ginang sudep ika Christmas nei. Kani ka tu ka por ka ba utrai Yesu, ubelong kun ublay, uwan sim ka jinglong briu, kum idi kelung ibaka seb kulai. Kasem kulai. Dia kana ya kita kapor ke jitu kana kumdu bu trajisu lele gi kamba kam tater maka sapoi kapor kapa utrajisu ladei ya u ba unle ya kata kakam kaba ublei upaya u banlong we banlong uta ukun ublei bawan sini ke pertai ya kaban IT ya la ka jingim mo menin ka Good Friday ya so ita ka jing itu kana bau try jisu IT lejing im hey IT lejing im ha kading pena uba de kading pena ukit gitu kading pena pada bagi penyengi gitu kading pena laong ba kilau sedin yu try jisu tu kading pena bat ha katu kapor try jisu ula kelalong
uta ukun lang brod jong ublay ubakit no ika pop jong pertai. PM hati ke wigadur, pete wigadur ngap lawan rak lang ketukadur jong utu ukun lang brod akapor jong umuses bai ubakit ya kapop jong tu ubriu handrai minta mdon kamsyu lawan utraji su kon jong blay wangan kit manga mdon kamsyu ban peniap mdon kamsyu ban kenya yaki merat handrai nga lawan manga ban ngan wan manga ban kit ya ka pop ka jong ka pertai mo to ko mga laong menne ken le sengi ki hab diberi ong inda ong kata ka pop kasong he palat kata ka pop ha tenrei ka mga ong menne ladang ile ya kenunu ka kam ka bam kongo ka ba persyai ka mon jublay kataru kadai ka pop maka jingwan ki jing traji su am chani si ka pertai kalong ba pelat yang ina kita ke pop namar balai pitip to lada pipek ikan ikadur anu ikadur pini ipek katu kadur itu ikna idon hakan ika wika jaka bat chatai kedon ka jingim don jingim mar badon ublay di hap deng hang tu kadon ketuka karai kalong ka riat ba hang tu ka karai ka ba jeliu ba ka ba he ba hakaba ini kena inumla berengkang sitai siliang le sing ne pe itu oh su rengkang dan su jam na inumla berengkang namar kani ka karai ka ba he ba ka ba peniaklan bar kani ka karai ka pop dan ikwa ban don ba ublay ngide ban long klem pop dan kai ka ba peniaklan yangi bat ublay ka pop ka pop di hang tu pin page tu ko gadur tu gadur ka peni kata hapdeng tu ka don karai ka ba ka hang tu karai ka don ka jingyam namar ka pop ka bainong jeng ka pop ong ka ketin jublay de ka jingyam kemala gidan ha ka pop kemut nginum yo ka jingyam namar ba de kini ka pop ka ba khanglat ingi ban poi bat ublay te ka don tu karai tinrei da ka jing yap ka jong trajisu halor ka ding pna ka tu ka pelong ya nga ka pelong ya ngi ki belasan ka pelong ya piki hap ki baru bangin don gani ki jingki engken ban lej ngila ban lej chublay tangling ba utrajisu tin nak ta kadaw ka jing yap ka jong trajisu lor ka ding pna ka dei na ka ta jonga nam ta jongi ki belasan ka dei ru nam ta jong piki hap ki barit nak ta kadaw ngi soong ba kani ka Good Friday ni ong ya ka ba ka dei ka happy day kam dei ka sad day balik ka dei ka happy day namar ba ka dei ka sngi ha ka ba lapen im ya piru mo ki hap ki barit ba kalong ka happy day bat kalong ka balong kamsong kemen shushu ilai la sha ka sngi ngin rakhe ka ni ka sngi jong jing mi pat jong trajisu ha ka ba ki babu nangi le singi la lek what he have gibarit ngila lek jingseng na du dang step ladang jingseng dang step ngila lek jingseng na ta baro sing ngila lek jingseng ngila kemen ngila smutenat namar balai kemen ngi sutenat namar ba udon uni trajongi ubala ba igi pop ki jongi bat ubala job ru jingyap umdai tang ba usu kit gi pop jongi yap no begitu mencua gitu ki lang brod gitu ki besha kinya kamu gitulah ki yap no ki du no la ka jing im tandai uni ukon jong ublay ubulong utrajisu once ni ka pertai ukit igi pop jongi tang ba open iru ba day ubri hunde du ublay bat umi pat na ka bayap unjudan la bis ngap kini ki ya bar koy pin ngap pin mios ngau gini ubri bang ba mi pat la utrajisu mi pat utrajisu mi pat bar upen mi pat ro pen mi pat iula seras ula yala diru mi pat na ka bayap bat kalong ka jingkmen yang iru par ka jingkermen yang iru ban marba utrajisu mi pat de ngiru ki bahe basan ne ko mapi ki kun hab da bangi nget utrajisu ki pediang utrajisu kamut ba ngiru ha ka singi ngin samat ka jing job ha bangin like nya kata ka jing yap bom jukut nangin yo ya ka jing im bom jukut yo ka jing im bom jukut tikirmen ini ijing hikai ka ni ka por inlong iba mentoy nam ta jong piki kun hab bat ban yerap ban busut apo jong pi ya kata ka mensim ban sutu ya ka jing sisha jong ka ktin jong blay nadu pidang ret
ken mau bai kini ka dekhot piala lendet bat yai ken mau hagi donut ki jong pi ya kini ka dekhot na katin jong ulei Yones lai kat riu. Kabalo ka kongsan ba ka kondor hadu kata-kata yanga bat ya piru baro. To ublein kerku yang ihin kapor bat un betin linti ya pi kum ki kun hab kumno bi pidang la ban san ha kata ka jing ie ki jong ublei kumno ba pidang la ban san ha kata ka jing itu ya u kum nong penim bat kumno ba pin mat i ki jing kerku. Ki jong ublei ha ka jing em ki jong pi ke ba manasngi. To ublei un kerku i kini kapor wat kerku lang ya pi baro. Tong ini ya penwai no ikini kajing selok kajing ini kapor bat ini ya bu tilang kajing duai pa kerpat ya pi ki badan hieng ki be pek kena red ki kun ham baro ini ya bu iki kiti kum tu bat ini duai lang kini kapor mo au blei ukpa jing bhabneng ni aingo eme num ta kini kapor ke kodor ke bamel ai pedeng jungi kini kapor pangila man yo sngo king kopa ya kajing sisya na ketien ke jong me Bangida duai kini kapor king kopabi ba ini jing persyang ijengi ban besut ika tenra ju long rublei hakini ki kun hab ki jengi kan long ka bento king kopa bangi duai bu mensim jong mehi unya kentu na kapor si kapor king kopabi na ka menta kini ki kun hab bakin long kita ki atyar ki ba kodor na ka menta ka kerteng ke jong me hapedeng ngani ka perthai ke ba ka perthai ke ba mutlop ka perthai ke ba isitam sat hadu kata-kata menyerap bor gini begin longking ko trabe kita atiar ke ba penan kam na ka benta ke buram ke jong me snoging ko pai kini baro ngo ida mengipan agar teng turanam prim Jesus Christ amen